Hakajing persang ban kentiu ya KHASI kasuba bat kabha kamiat jong ka imlang salang kador bar Shnong Mawdiang-Um kala penlong ya gajing Pynkhuid Shnong ba Manla Snem minta kasngi. Hakani kasngi layo I ya gajing ya shem benta renti jong kinong Shnong. Ya kani gajing Pynkhuid Shnong la pli pat ba da u MLA kanong po uba miral bons im hakaba la senran lang ya u da kiriu pau khmat ba pher ba kentup ya u MDC kanong po uba balajiat rani ba Shnong ba warjri na lor ki wei pat kinong yalam Shnong. Habakren hagani gajing yalang pli uba sim ulayaro ikinong yalam jong ka Mawdiang-Um ki bayai beteng bantrei met bat mensim hagajing Pynkhuid Shnong kabadei ka dustur kabalabat da kinong yalam ki balakam haswa ula banjuru bagajing Pynkhuid kam dei bankut tang hagajing penlong shisin Snem Henry kadei banlong kabaman kapur ban pentikena ya ka jingko jingkhia bat kamariang kabalait na gijing pang.